So what is up guys, welcome back to my new video. So today, alright, ngan kiei ngan ïathuh ïa phi mo kiei kita ki san tylli ki phone kiba best bha ban leh kai game kiba tang hapoh 10,000 mo. Te phi lah ban check ïa kane ka video haduh ba kut, te phin sa ïoh ruh ka jingtip. Te chalo. Te hooid mo, ïa kane ka video nga sa poi shna namar nga la don iba kylli ïa nga mo. Te sngewbha pynmih video shaphang kine ki jait phone mo, kiei kita ki phone kiba best bha ban leh kai game kiba hapoh 20, 15, 10,000 mo. Te hooid nga la kloi mo ban shna leh ban accept ïa kata ka comment lane kata ka message jong i. Te mynta ka sngi ngan batai bad ngan ïathuh ïa phi mo. Te sngewbha wat ym ïa skip, te khnang ba phin ïoh jingtip ne phin ïoh jingmyntoi, te sngewbha peit beit step by step. Te hooid kito kiba dang shu wan thymmai te phi lah ban subscribe shuwa ïa kane ka channel jong nga i Bah W2K Gaming mo. Te hooid peit kane ka Motorola G34 mo. Te hooid kane ruh kawei ka phone kaba best bha ban leh kai game. Hooid lah ban check beit direct napoh Flipkart mo. Te chol ngan ïa check napoh u Flipkart mynta. Te peit mynta nga la poi sha u Flipkart, te shu search beit hangtei ka Motorola ka G24. G24. Te ap khyndiat namar ka beit slow hi ka internet jong nga. Te peit ka dor ka dei beit tang 8,999, te long ka la kham safe ne ka la tight kein ka dor. Hynrei ka phone pat te da leh kai game long ka la best ha. Peit, peit tang kane ka RAM ruh ka la poi haduh 8 GB RAM, 128 ka ROM mo. 128 ka ROM, te peit battery ruh u la poi haduh 8,000. Katno ka jingsafe lane katno ka jingneh slem lada phi leh kai game ruh. Namar ka dor ruh ka long kaba tight, ka phone ruh kaba itynnad, te ka GB ruh ka la heh, te long ka la kham safe ne ka la best bha ban leh kai game ruh. Te ïa kaba dang sah te phi lah mo ban leit check hi ne phi lah mo ban shu leit peit hi napoh Flipkart ka long kumno, ka man kumno mo kata ka phone. Te hooid nga te nga shu pyni lane tang kumne hi. Te mynta ngan ïa poi pat sa sha kata kawei ka phone. Te peit sa kane kawei ka phone pat ka Realme 53. Te hooid kane ka Realme 53 ruh phi lah ban leit check beit napoh u Flipkart mo, long kan kham suk ïa phi. Te chol, te search beit Realme C53. Mo, Realme C53. Peit ka phone ruh kaba dei tang ka 9,000 hi, kane ruh 8,999. Te peit katno ka jingitynnad, kane lei te la long beit thik kum ka designer jong ka iPhone mo. Te peit u ka jingitynnad, battery ruh dei 5,000 mAh mo. Te hooid lada phi charge te ka dang kham slow hi khyndiat. Peit u ka phone katno ka jingitynnad, tang ka rong shuwa ruh phi lah ban thied lada phi kwah mo. Te peit ka RAM ka dei 4 GB RAM, 128 GB ka ROM. Te u battery ruh u dei 5,000. Te hooid kane ruh ka phone ka la best hi haba long ban ïa compare bad kiwei ki phone kiba dang kham tight mo. Te hooid shu bud lada phi kwah ban thied te phi lah ban shu leit check hi ki details lane kiei kiei baroh mo. Nga try phin sa lap hi lada dei kham bha mo. Long nga te ngan shu pyni kein ïa phi, long shu bud lada phim ïa tip mo. Te kito kiba la tip te to ym lei lei mo. Te ngin ïa poi pat sa sha ka next mo. Te peit sa kane kawei ka phone pat ka Redmi A3. Kane ruh ka phone ka mut katno ka jingbest bha lada phi leh kai game, namar kane lei te la tip hi company Redmi te ki dei ki phone kiba best hi. Te phi lah ban check beit hapoh u Flipkart. Te chol ngan ïa peit hapoh u Flipkart. Redmi ama. Search beit Redmi A3. To peit ki mobile ha ki, hooid ki don hangne ba 6,000 ruh tang ba kim best pat, best pat. Peit beit da kane kaba 9,000 mo, kane ba 899. Peit ka phone, peit katno ka jingitynnad, peit lada, hooid peit tang kane ka GB RAM ruh, peit tang u battery ruh mo, katno ka jingbiang ma, 6 GB RAM, 128 GB ka ROM. Te peit ka mobile katno ka jingitynnad, wow. Wow, wow, peit. Hooid kane ka don fingerprint na ka utu uba pynlip pynmeh ka screen. Battery dei 5,000. Ka phone te ka la biang bha tang kane. Te hooid lada phi kwah ban thied ne phi kwah ban bei kane te sngewbha sa leit check hi khnang ba phin tip shai ki details jong kane ka phone ka long kumno te. Mynta ngin poi pat sa sha ka next kata kawei ka phone. Te kane kawei ka phone pat ka dei ka Infinix Hot 4i mo. Te hooid kane ruh ka phone ka dei kaba biang tam ban lehkai game mo kaba hapoh ïa ka 10,000 te. Te hooid ngin ïa peit hap, peit ba hapoh Flipkart mo ngan batai bniah ïa phi sha. Te snoh switch hangte halor, snoh switch ïa kane ka Infinix 40i mo. Infinix Hot 40i te. Peit. Ap kan da la mih te peit katno ka jingitynnad ka phone peit hooid ki don ki bun jait hangne. Te peit kane kawei. Peit tang ka design shuwa ruh katno ka jingitynnad katno ka jingbhabriew jingiphuh ipheng la long thik kum ka iPhone beit. Peit. O ni ka jingitynnad. Peit. Peit tos peit. Wa ni, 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 peit. Wow, wow, wow. Ka dei tang 9,000 mo kane. Kumba long la ïoh offer ha kane. Peit ka dei 8 GB RAM, ka dei 256 GB ka ROM te ka dei ruh 5,000 mAh u battery mo. Ani kane te ka phone ka dei kaba biang shisha shisha. Te sngewbha sa leit thied na da kane kito kiba kwah ban thied ki phone kiba hapoh 10,000 mo. Namar ka tang kane ruh hi nga tharai ka la smooth bha. O ni peit. Te ta, lada phi kwah ban thied te sa leit check hi kane ruh mo. Te mynta pat ngin ïa poi sa sha kata ka last phone mo. Kata kawei na kiba kham best ka phone kata ka dei ka Yua 3. Yua 3 ngam da nang kynnoh ba tang ba nga tharai ka dei hi ka Yua 3 te hooid to ngan hap leit check beit hapoh ka aïu, hapoh ka Flipkart mo. Phi lah ban check na kiwei kiwei ki apps ruh, na ki Meesho ne na kiwei kiwei ki jait apps ruh. Te to ngan peit hapoh u Flipkart. Te phi hap ban search hangne. Search beit. Y O U V. Yua, Yua, Yua. Kane ka Lava Yua A3. Kane peit, o ni, kane lei. Ka jingtad, kano ta tang 7,000 peit. Mane ñiew shiteng kane phi. Dei ban thied da kane phi. Ani lit. Peit ka GB RAM ka dei 4 GB, ka ROM ka dei 128 GB mo. Peit battery ruh dei 5,000. Ha, try lada kim play da kane ruh te try nga try ka la biang bha. Ani peit ka dei ka experience gaming better Mustang. Ïa, ym nang bha ban pule phareng ruh te. Shu peit hi ma phi sha te lada phi kwah ban thied kane ruh try phi lah ban wan check hangne hapoh aïu, hapoh Flipkart lane Meesho ruh kumta ter ter mo lada phi kwah ban pyndonkam lane ban use ine ka Yua te, Yua A3 te. Te kumta hi, te ka video ruh tang kumne hi ka la kut. Te ïa oi kito kiba kwah ban thied ïa ki phone kiba hapoh 10,000, ai pa hapoh 9,000 mo oi. Kito kiba nga pyni ma nga mynta ki dang dei tang kiba 9,000 suda baroh khoit te. Lada phi kwah ban thied sa leit thied da kito ki phone kiba ki kham best ban lehkai game te. Hooid, lada kat long kata ka shong ka mon jong phi, hooid, lada phi kwah ito kiba kham rem te ki kham ka dor long ka kham heh. Te hooid, ka video tang kumne ka la kut mo, nga tharai phi la ïasngewthuh, phi la ïohi, phi la ïatip te. Phin sa ïa leit check hi te. Phin sa ïashem pat ha ka next video. Bye bye.